24th of September. Kublai yapi baro. Ngin batengka jing study jingi Bible study jingi jongka Gospel kat kamo Matthews. Tagsing de kalunang ka baar de khat lai hadu bakut. Te Shaphang batay nga shukaban pankanmay fi kito namden jum fi ki ba kuaban study bhai kane ka Gospel. Subashim kawe ka notebook. But fi thom fi kine ki dukhat but kulanong an ai fi jong kiwe ki kot jong ka Bible. But fi de ban Pule hi dala de ban yarap ye fi. But lada fi pet ha ka Bible jongi ha kane ka jutam bathmai jongi hi kila tholupa ha ka bracket ki dukhat kulanong jong kaju ka bawan ha kiwe ki Gospel kitor fi de ban Pule ban sngewthuh shai. But kawe ka jingar kuba phin sa yo kalongane. Namar kane ka jing Pule jingi jing ka Gospel but ka persang ban sngewthuh baha ka yarap yengi ban itu yo Jisu Nongpynim jingi. But ban sngewthuh ka jingi ka jongo. But kane kan sa wanra jingar ku na banda jumfi na banda ki inga sen jumfi. Te pet manta ki lami ki ristan angel U Trai la pau hayin jing phosne yaw Joseph balong ki shim yaw khulung bat ka khmi jongo. Khlamong shim khulung jumfi. Ne shim kalok jumfi. Shim yaw khulung bat khmi jong khulung. Te kane ngideba ngilaban sngewthuh shai ka kumno blela hukaban pan hikayingi. Nangta phin yi Joseph barabar ki joy la pet chisanon sha Egypt. Te kan mau nang ne hadu Egypt upon ladon kumba san span rupulai kilometer. Kesimpar hadu lai sausngi ban poi satai. But kinsa ya parlok satai namar kaniru ka Egypt ru kata kapor ka sa haga jing sanshar jengki Roman. Don ru ki Jew ki la pet sha Egypt. But kan mau kini ki Ristan ki la wanra ka jing ai suma. Temanta ka la yo jing ram na bada jengki ban le shadu satai. Ban sa satai. Te nangta phin yi kini la bale ki ha petsha Egypt namar tiang yaw Herod. Tang alang barbor kamsuk ban panyap yaw Herod. Ban shayaw ban panyap ki khulung ban pha ki sadusha Egypt. Ngim sngewthuh. Karukom jong ble bat karukom parkha jingi ke affair. Mentarun ngi tharangi parkar o bale na banda COVID undon vaccine uble ngathrai uble dang aila dingi pet mentaru hagane ka parthai jingi mentar dang don ka thma kibri kila ya persha ya iwe pan what mangi phi pet borosa dong ka parthai jingi dang le thma haga jaga ban ye tlilang ban wa dawai ngi le yu ngilang dang le thma thrai uble dang aila dingi lamba ne COVID ban sngewthuh ka jing don kam jing ka jingit para bri ka jingit le ka jingsu ka bawan na uble na shu parkhat kumta ma firu phinsa Pule biang but phi Joseph belong barabor bokloi ban kongu but kila poisa dusha Egypt te hangne phinsa iru kila ai lupa ki dao Matthews batai ngi bale ule sha Egypt namar uwanra ke jingkran ne jing itelupa Shaphang U Jisu ha ki kitab barim pide banwat ladon hangne kala aingi ka reference but phin petru ka kitab jongi nong bishar kala nong khatlai de khot san balai kila let ban sa ha Nazareth amaran sa khot yahu u Nazarin te ko himen ko para bayet khatbangi nang Pule but study ya ka Bible kamtam ka Gospel jong Matthews aiba ngin wat barbar yaw Jisu U Nongpynim jongi jing hikai jongu baka jing terang jongu ban penimingi but kane kan sa yarap fi sibun baru beli badan bor baro pa baru kun